Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Marsien yo jingtip bau Menteri Rangba do ke India u Narendra Modi ula Shim yakarai ban aitilot haki sipai bakin le yaka badonkam persya yaka Pakistan kum ka Khappud halor ka jingsha Thma ki pajba ki balui ha Pahalgam ha Jammu and Kashmir. Menta ka Pakistan kala Pynsted ban Wahrah ye ki Tiar Thma jongka ha Khappud jong ka India. Kat kum ka jingbatai jong kilat pathai khubor ha kari India kila itu ba ka Pakistan kala Wahrah ye kitop kiman jongka hajan Khappud jong ka India bat kala sedangru ban persyang penher ye kiling sun ya pom jongka ban pet ya ka jingklan jongki Shushu kilat pathai khubor kila itu ba ka Pakistan kala hukum ya ki sipai ki badan hagitu ki jaka basengan ba ki dei ban wanno ha Khappud ke India namar ba kimlatib ba ke India kala ban Thma kansan ha kanu kapor kumban chukudau hangni ba menta kamian u Menteri Rangba du kari u Narendra Modi ula ai ka bor balajlut ha ki sipai bakin le ya ka badonkam ban jubab kala ya ka Pakistan ula ai ti lot bet haki bakin pet hangno donkam ban kerwit bat lanukin le ya kata kasyong haki